Te paralok, ngam don ei ei ban ong ha kane ka video, hynrei nga shu kwah ban ai ka jingïaroh ïa ine i Heprit ba ïeit eh. Namar ba i don shisha ïa kata ka sap kren kaba kham kyrpang. Namar ba ka jingkren ka jong i, wat la i dang long tang kum i khynnah ruh, hynrei i la lah ban kren kat u rangbah. Namar ba i dang dei tang i khynnah, nga sngewsih ruh ban peit ïa kane ka video. Hooid, Bah Bah, ka dei ka jingong ka jong phi ba khlem u khaw ngin ym lah ban im, khlem ka pisa ngin ym lah ban im. Kata ka long kaba dei eh na ka 100 bad ka 100%. Hynrei ngim ju dei ban klet pat ban buh ïa U Blei ha khmat. Ngi dei ban kham kheiñ kordor ïa U Blei uba ai ïa ngi ïa ka jingim, ïa ka jingkyrkhu. Ngi kyrmen bad ngi khmih lynti lyngba kane ka sap kaba phi don, phin ai ka burom sha U Blei. Phin ai ïa kane ka sap ka jong phi sha U Blei. Ngi kyrmen ba ynda lashai lashisngi phi la heh, U Blei u ïoh ban pyndonkam ïa phi. Khublei shibun. Hello, Bah Arjun. Oi. Phi dang leh aïu mynta? Oh, to, to. Te nga kwah ban kylli ïa phi ha kane ka por. Kaei kata kaba kham kordor tam ha kane ka thla pyrthei? Ka pisa bad u khaw. Ka pisa bad u khaw. Hato khlem ka pisa u briew u lah u im? Uba ïoh ba im, ban ïoh re ïap. Khlem ki pisa u briew ïap lei. Ha. Te kwah nga ïoh ne nem pynshai phi kein ban ïalap phi shaphang kane ka pisa. To ïalap noh kane ka por ta. Nga leh ina. Ïalap shaphang kane ka pisa, kaba jingkordor ne pisa. Ap, tip ina ita, ka pis ta ka pis. Ngam tip ka kyrteng, ngam tip ka jait, dei ka pis. Kaba haduh ki tymmen, haduh ki rangbah, haduh ki khynnah ki ïa ïap mat ba na ka pis. Phi tip ïa kata? Em. Em, ngim tip. Dei ka pis. Baroh u bait na ka pis. Sa dei ka pisa. Naduh asin, haduh tymmen, haduh u bait. Na ka pis ïa ïap mat ba briew. Chi briew na kata tok ha nga. Chi briew tok ha nga. Shu buh lada u tymmen uba la kheiñ lut ka bniat, lada em pisa u dang ïoh samla u trai. Ba kheiñ ka bniat. I ba la tymmen de, ba la tymmen. Lada bun pisa u dang ïoh samla u trai. Ïoh samla. Ka mon u tymmen ba la kheiñ lut ka bniat, wat tyrma. Mynta ong ïoh mon pat kaba ïoh pisa, ba bun pisa. Na record pisa, kawei na tyrma, kawei na record pisa ka. Mynta. Dei na ka jingrecord pisa ka mon. Ta. La lut ki na? La lut ki pisa ïa phet ki. Mynta mo. Ang sap ka tu phi kynthei ro TV. Te ha kane ka pyrthei, i kum u briew, em kam em kam bang ïoh briew. Ma em kam shong marwei kumne ki mo. Em ka por ka em kam phi, em ka por ka em kam phi. Mynta. Bun briew ba dei lok. Bun briew bun ïoh khun re, ba ïoh lok te ïoh na ka lok, lan ïoh khun ïoh. Blei na mynta. Tip nga. Ba i blei ïoh kre te ïoh kre. Mynta mo. Ta kwah ong kali pan sa to khaw, ba ong ba kordor tam u khaw pyrthei. Lei no long lada khlem khaw du im ro briew. Bam u hei na pisa. Mynta. Khlem u khaw ro phin u mem. Ha. Bam phin u mloi. Bam te, te ko ïap. Da bam da u jhur ngi im tang jhur suda. Im phi te im phi man rai kho. Mynta mo. Ka mut ngi donkam ïa u khaw pyrthei mo. Te hangne dei ta ka daw ong briew na ka ong shi ong ktien Basien na ka kynthei dei. Mih na u khaw wat ym mih na ka dur dei. Ha? Mih na pha briew khaw, tu mih na kynthei. Mih na kynthei, kynthei arsap. Mynta. Kynthei bym dup put. I sa shi ong asien ong na ka kynthei ko khun. Tu mih na u khaw wat ym mih than re na ka dur pha briew, na ka dur pha briew. Ong, ong re kumta. Kre myndai ong. Myntia pan. Myntia ta da ong kumta kynthei tla toi ka. Tla ka mo. Tla. Namar mih shu ka na u khaw mih beit ka na ka dur mo. Mih ka na ka dur pha briew briew. Mynta mo. Wa pha briew mon, bym pha briew ba eh. Mynta. Mih ka briew thet ka u sniang ba ïong chakan. Eh, ka na u balik, thet lok pat ka u balik. Eh, ka na ba ïong. Kumta mo. Ai. Oh, pyrthei mo. Pyrthei la pop ba ka te mo. Oh, pyrthei kylla kylla. Pyrthei kylla mo. La kylla na ka jinghok la kylla sha bym pop. Kumta. Sha ki la pop lut ki pyrthei. Te me asla pyrthei, thied u sniang ïong. Kyntait u sniang leh, la u lok, la theh briew, theh briew ba leh. Briew ba ïong. Kumta. Ba long uba leh kham pha briew mo. Ba ïong long kham sniew briew. Lok sniang pat theh briew ba ïong. Kumta.